Ha ka jinglait World Cup mynne ka miet hapdeng ka Spain bad ka Japan, ka jingïatai ka la mih la kane ka bol kaba la ïoh da ka Japan shuwa ban thep kol, ka la cross ne em ïa u line. Hynrei ka VAR hadien ba ka la dep ban peit bniah ka la lap ba kane ka bol kam shym la cross ïa u line bad ka kol jong ka Japan ka ïeng. Da kane ka jingïoh thep kol jong ka Japan ka la pynlong ïa ka Germany ba kan ym ïoh rung shuh sha ka second round. Ka Germany ka la pynïasyriem ïa kane ka kol kum ka kol kaba la thep da u Geoff Hurst jong ka England ha ka World Cup kaba long ha ka snem 1966 hapoh London, ha kaba ha katei ka snem la jop ïa ka World Cup da ka England. Ha katei ka World Cup ka kol kaba shut da u Geoff Hurst ka la dei shuwa na jrong jong u diengkol bad ka la sieh sha madan. Bad u referee ba put ïa katei ka jingïalehkai u la ai ba ka kol ka la rung bad ka England ka la ïoh thep 4 la 2. Hynrei haduh mynta kane ka jingïatai ym pat tip lah kane ka kol ka rung ne kam rung shapoh kol. Lah ban kdew hangne ba ha katei ka snem ym pat don satia ka technology lane ka VAR kumba don mynta. Bad wat ha ka World Cup kaba long ha ka snem 2010 ruh ha South Africa, ka Germany bad ka England ki la ïakynduh biang, hynrei kaba kynmaw sah na katei ka jingïalehkai ka long ba ka kol kaba la thep da u Lampard jong ka England, wat la da ka bol ka la cross ïa u line hynrei ym shym la kham kol satia. Bad ka Germany ka la ïoh jingjop ha katei ka jingïalehkai. Hadien bun pat hadien ki technology la lap ba kane ka kol ka la jan palat marshiteng na ka kol jong ka Germany. Ha kane ka World Cup ba long ha ka snem 2010, lah ban kynmaw ba ka ri kaba la lait duh ka dei ka Spain.